haba ki khot ban ya lum ya lang ya ki baro nadu ki pa ki me ki samla wat ki hap ki barit ka jimut ka jungi haba ki khot ban ya wan sha kan ka jialang kum ka meeting ka ba tang diet ki por kadau ka long ba haba ki song sa po jong kan ka border baka sarkar me khalia baka sam kam shimla patla pa pendai uput usam lengba kata kadau bang ya khot ya phi baralang bane wan sya kan ka lempung ban ya patpau namar baya ki kot kisla hagi ya baya dei bat ki kot kisla ki jidon kam baro ngilada ba submit sya kisal ha ka sarkar te kilarung baro khoj wat ka population bro ngilada ban ha baro kilarung ila lecha ka sarkar handai matangi kwa bat patpau ya kan ne laki khabar breu ba om de ba tip tang ka sarkar hare ba tip lut baro nadu ki pajba ki bhor baro ba kham tam ba ki sang bhalang ru kina sim khalam ye kan tengila song ya sa po jakan ka snong mi hap nadu kasdam 6000 khandai spa hiyo phau nilawan ban bhai snong hapo jakan ka snong mi hap nong masau sim sip bahap hapo ka west ka sihel district nong stoin dan nomor kata nadu ketika senam siajar kandai spa new phao bat hadu nadu kasnam siajar kandai spa new phao ar kumta us semram brai ulayo bat perskam ye kan ka sinong miap lengba ula airu ye ka sonos ye ka sanat naga mata bat perskam ya kan ka sinong ka thau hapo jokan ka sinong umiap tumta hakasdam siajar khandai spa hakasdam siajar khandai spa khandai phau ula airu ya ka radistar na ka mata bat bu record ya kan ka sinong ka thau ka jungi bat kumjuru hakasnam ar hajar pra ile yoru ya ka lan record ya ka bala ai da ka district kosel bat perskam shu ya kan ka sinong ka jungi kum ka sinong umiap bat ha ka sinam ar hajar sithau kumta ngila yoru saya ka jim perskam na ka DC office ka badai ka sinsar ka khadar ka badai ka government ka bat pek ya ka MB ka yap ya bat ka judge benreu bat ka khandau ka siap kumta ngi kum ginong sang sinong habangi song isa hapo jaga ka sinong ka thau ngilami nadu nawe nal ki jong ki sinong nadu mandai thai ye wan song hangne nadu ba kapor ba ngilong sinong thau wat ka weiru ka skim la ka sarkar asam ngim tra bat sim ngim tra bat pediang lamar ba ngim pa bat long kinong asam direct bagi pa badlong kinong Meghalaya laim layap syam Meghalaya nadu kapor ba maswa bat hadu mata ngem kwa dalailai badlong kinong asam namar wat ka tim ka thlik ka risti ka dustur ka ngem kar kumta tatar barak nadong sedong ngimla ba tip ngimla ban setu ngimla ban biang kumta ngi kwa bek badlong kinong Meghalaya bat kumjuro ngi boru ka jikarpat nakamata kum ki MLA ki MDC bat kum ta tatar bat ki sang bhalang ba pher bat ki para MLA ki para MDC bar khoj bakim dai ban yasno party bakim dai ban yasno pandia persaliang hare bakim da sip khalang ya kan ka kam we hadin we bara ban ya padbaik ya no putu sam la ka masuk da ka masang ha pedang ju kan ka wat ka baar baki thmu ban ni padbaik mangekum kino shong ba shong ki ba sa hangne we bara omdan we ru iba kwa shasam direct barok mi kwa sham khalia namar bagi sutu bang para kasi ye sutu hi ya ba ye ki baro ha ka ba ngi don kam kumta nakal yang jongi ngibat pau wat lang la dapat pa lane submit ye ki kot kisla hanya bayadai bat kalong snong thau ka jongi handra ngibat pau ru taki dur khabat ki jongi chaki we pat ki judgment reu bakni thu bakni sip khalam ye kan ka kam ba ngi kim kin snong ngi kwa ban lej bej sam khalia handra la jaba ka sarkar Meghalaya kan
kaperhap yang syasam ngina mase ngihap bersim ngihap ngimase ngihap basim ya kajing yake nomor 2 ngempua dalalai balong kino asam ngihap anake baik buat dia kata motor ka sarkar meshalia kaya persinaying buat dia kiweru kijaj benreu saya mengipat ki para kasih kemud kahap sim kajing kle na kamata buat sana buat bu kat dia kini ki paj benreu kat dia kini ki snong nomor bangi seto ba laim layap sama khalia om tang ka snong ka jungi hare baro ki basong ki basa hakan ka dong ka thang om don wat ka weru ka snong ka ba kwa sha sam harangi ko be baro bangin long ki nom khalia la ka mata jungi kum ki no snong baro ni pat pawi kane ba ka sarkar ka simkhia om tangi ka ban om be ka ba kan kerga ba sim kane hare ga ngais kham ba kin simkhia hi ke nomor kata na ka mata ke junga ngapat pau tangi kini ki kiten ki ba khendiat khublai sibon